Nga te nga don jingkyrmen ban ïoh. Jingim te, te ngi kyrmen shuh da. Tangba ïa ka met te ngi dang kyrmen beit ban ïoh. Em, ïa kata te ngi hap ïa ong baroh khoit. Hynrei te kawei ruh ngi la isynei ïa ki municipal, ki long heh, ki long nongtrei, ki nongbylla hangne ma. Ba ki la ïa kit khlieh kit khia naduh mynstep janj haduh mynta kim shong thait. Te lada ym ïoh mynta shi sngi ar sngi te ki hap ïa kren ki ba ha ïing. Hun la ka hun kein. Namar katne ngi la ïa wad, ym dei ngi kham wad. Kim shong thait haduh ki nongbylla hangne ki duh bad bam bad sngi, haduh ki long heh hangne, haduh ki municipal, haduh ki pulit ki, te kim shong thait, la shu wad beit. Hynrei kat kane ka jinglong kat kane ki la ïohi ma ka tdem ka ne. Lada dei U Blei ban pynlap ngin lap, lada U Blei um pynlap te ngi hap shu hun la ka hun noh. Ngim lah ban wad haduh ban ong ban da ïoh. Ki khlong ki municipal ngi dei ba ngi la ong ma ngi hi ki ba ha ïing. Namar ka mynsiem ka sngew ba ngi ba ki don beit hato te. Ha khap jong katu ka kynroh. Ta ka daw ki municipal ki hap pynhun kane ïa ka jingkwah jong ngi ma. Hynrei ki la mut trei beit shane hi wut wut tangba ngi pat ngi ong beit ba i don beit hangto. Ta ka daw ki hap pynhun kane ïa ngi. Kawei nga mut pan khublei na ki paidbah kiba la ïa wan lang hangne, kiba la ïarap lang naduh mynstep janj haduh kat kine ki sngi ngim pat lap re ka met jong i ba kane ruh ki trei shitom lang. Te sa kawei ruh nga pan khublei na ki soh hangne ma kiba la ïarap ïa ngi naduh mynstep janj haduh kat mynta ki la don jingïatylli lang bad ngi, ki la ïarap, ki la isynei ïa ngi ba duk ba suk. Nga pan khublei ïa ki, ngam lah ban jer kyrteng iwei pa iwei, hynrei ïa ki paidbah, ïa ki nongbylla hangne ruh kiba la ïarap ïa ngi, nga pan khublei kane ïa ki. Ïa baroh ki officer, ki long heh kiba dei peit hangne, ka municipal, baroh khoit ki pulit kiba don lang hangne, kan baroh ym lah jer kyrteng ma, ki la ïa wan, ki la ïa wan sngewlem lang na ka bynta jong ngi kiba duk ba suk. Tang kumta nga pan khublei shibun.